khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka ïewdie dohkha mynta ka la kham i phuh mut phuh mat, naduh ba la ailad biang ban die ïa ki dohkha heh kiba wanrah na kiwei pat ki jylla kum na Andhra Pradesh bad kiwei kiwei, ha kaba ki paidbah nongthied ki la sdang biang ban wan thied ïa ki dohkha, hynrei ki dang kham duna lada ïanujor bad ki bnai ba la dep. Haba phai sha ka ïewdie doh masi pat, ka dang long hi kaba kynjah bha namar ki paidbah haduh mynta ki dang don ka jingartatien bad ka jingtieng ban wan thied doh masi. Ki nongdie doh masi ki la ïathuh ba la hap ban khang noh shuwa ïa ki dukan namar ki paidbah kim pat shngaiñ ban bam doh masi, hynrei mynta ka 3 tarik ki la sdang biang ban plie ïa ki dukan, hynrei wat la katta ruh ki paidbah kim pat ïa wan ban thied doh. Khang kan jini ka don ar taïew, ar taïew. Tam tai hi. Ne khang ar taïew. Ngi dang sdang plie biang taxi. Ka ïew ka dang duna. Tangba long ki paralok parajor ki jubab ki ji ki khlei wan mih. Tangba long ba ïa sdang ban ïa thied ïa ka tiket. Tangba long ba kan long ba bor te ka pat wan. Ka pat long ke. Man ong tiar ong hi paidbah ri bna tin ong ïu gai ati bi kin tang lain ong kumno kan ka jinglong jingman tin ong tip dei bakla. Kyrduh ïa ka kam ka kamai kajih ne ong tip bakla kajih ïa ka pisa kata tu din nang batai te. Ma blei ba kawei ruh. Te i mynta ka jinghilang ka pyrthei kumne. Im nang wan batai te ong tip ong ba dei na ka liang ne ong dei na ka liang ba. Tiar kata lim tip kan. Dei te na ka liang jong ngi te. Ne pynshai namar ba ki doktor ki da pynshai bad ki ka minister jong ka health ki da pynshai ba ym don ei ei. Dei ki shnong ka wat ba ngi khang baroh shi katta ruh ka dei tang na ka daw ba ki paidbah ba ki nongkhonñoh. Te mynta pat te ngi skhem ïa ki paidbah ba ki nongkhonñoh shuh ki la ïohi hi ki media la dep pynlait ïa post ko ba ym don ei shuh ki ma ki. Te ta kumta hi ngin ong kumno. Ka trai mut kiba pat tip hi mat ïa ka jingsdang biang jong ngi ka kam. Kata hi da ki la tip hi te ka la wan ïa ka trai kyrmen hi ba kan sa wan phai biang hi ka ïew duh mo ka ïew sa doh hi kan sa long hi ba ju long biang barabor hi kyrmen. Ïa biang hi. Ïa don hi ka ïew ka kam. Ki nongwan ngi ki haba don ngi ka tip shu phi ong kumno haban ïa peit mynta ka shu peit ki basa ki ba duna lut te ngi nang batai te. Ki dukan di nongsi ne ha ïa. Da ki phaw, nong spah, da shu. Ba plie mynta ka na tu. Ajan kan ni ba plie lut, tangba don ba ki dukan. Ba bun, ba bun ïa plie lut ni. Ko ka siti ong ngi na ïa ïoh ban ïa pynïaid ïa ka mar ka mata. Ka respond ka jong paidbah ka biang hi. Kam duna than hi tam long. Katba kan long ma ju long normal ma ju long shuwa te ka dang sympa. Ka dang sympa. Ki wan ban thied ba, ki wan. Kine ne kim ju duh hi ruh man. Baroh khoit ka season ki don beit kine. Kim duh ki kha local te. Tang song tang ngi hap ïa pynïaid lang te. Baroh katto te ngim ïoh pynïaid ki kha sharan ngi pynïaid ki kha local. Te hynrei mynta ngi la ïa buh kine ki kha local shatu. Kine ki kha shalan shali. Ki don la ki jong ki jong. Ïa buh la ki jong. Tang ki kha local nga shu buh beit hi man ka por. Em kine. The rest kine ki dei ki kha local. Ki la ïa wan ki briew tang song ka der tad ha ki bnai kiba dang ïa sdang tarik ne ki dang sdang ïoh tulop te kan don kiba la ïoh don pat ïoh te. Kumta hi. Kan ka dang duna hi ka ïoh te ba. Lada ba la ïoh tulop ki briew la ïa biang. Ngi biang hi la ïa kiew hi ki briew ban wan siew ïa pet. Ha kaba ïadei jingpynshai kata ka long ne. Ngi na ka liang kine ki fish trader hi ngi la pynbiang katba don ki lad ki lynti ban pynlong ïa ka mar ba long safe. Bad haba ngin khaïi pateng sa ki paidbah kan dei da ka mar kaba khuid ba shuwa. Kata hi na ka liang jong ki fish trader, na ka liang ka association bad baroh khoit kiba don kti ha ka ri. Ngi ïa snoh kti lang bad ki department kiba pher ba pher kiba dei ban peit shaphang ka koit ka khiah bad ban peit shaphang ka jingkhuid jingshuwa jong ka mar ka mata ba ngi pynïaid ïoh. Na ka liang jong ngi ruh ngi buh hi restriction ïa para trader ba ngim dei ban pynpoi kulmar ïa ki mar kiba long polluted lane kiba la long toxic. Ngim ailad ïa ki para trader ruh ban pynpoi. Naduh ba la shah ban die biang te ka kham ban kiew te kham dun ka kham suki khyndiat namar i mo shu hakdak hakdak te mo. Ban kiew kham ïoh ka kham ïoh te khyndiat. Ka long ka shim por kan. Kham shim por khyndiat. Long ngi dang ïa die ri kine ki kha local kha rit, kha bah te long la pynshai, long la ka sorkar la pynshai te long la pat da i than te, ta long ki briew majority te kim pat da i ki dang, ki don ba thied ruh. Kam don jingktah shuh te. Long ka duna kan ki. Phi i ne ba ïa, phi ka hap na. Hoi, die lang. Tu kha ban. La kham shngaiñ khyndiat mynta te. Ba la kham shngaiñ khyndiat mar ba la pynai jingpynshai la ka sorkar mo. Ym don jingkti shuh te. Mar ki briew long kumne ko dei long la kham. Long la kham, ïa mo long kham suk hi ka ïa ka. Kiba bun balang te ka hynrei ka bah ban shong noh, ka bah mar. Ise ban shong noh ha ka ep donkam khawai dawai kane katai. Ka bah ka rit, ka rit shibun mynta, ka rit shibun shim 10 kilo, tang ba jied shah teng teng bym bor. Ka bah ka suk te. Noh ka ïaid ryntih beit kein. Haduh ba rit, haduh ba heh. Ka ïaid majority beit ka ïaid ryntih beit ka bah. Ani kam ïahap shuh. Ani ko kham kata ba kane itu. Tang kha rit. Te kha rit mynta ruh kha local ka la pyndap ïa kane. La ra shibun sa ka dor ka rem. Teng as ile si da don lei kitu ki longïing lei. Ba duna ka jingïoh kha bah local ngi. Kha bah anra 200 tyngka shi kilo. Kha bah local na ka don ka 400 tyngka shi kilo. Ka kata ba kane ki. Bapli. Katba duna lei ka jingïoh lei te. Ra kha rit ruh hi win kit mynta, ki win kit kha rit mynta shi buh da ïoh ka dor ba biang kane ruh. Ka kha rit teng teng, teng teng ki ong, u don tymmen ba ha ïing mynta ki khunlung rit. Ki ong lah beit ka kha bah ba heh te. Te mynta pat naduh ba la plie biang kane kha bah anra beit long ka la long shngaiñ ka la long ïoh biang kan. Long ki nongthied ni to ka da kham duna da ka ïoh. Kan shim por kan. Ngat ki ïoh. Hata. Dang ïa ïoh hi, ki dang bun, ki dang ïa ïa kal bai. Ada ni, oh, ini harga sini. Lah, oh, kal bai. Anu dah. Ka dang ïa kal kal. Hooid, ba dang shu duh, tu ang ki briew dang sah sah ïa. Tang katu kane shu te kayo te ki la ïa wan. Ïa ba. Sngi ko hoi, dei shi pun ha. Mynta ki pynjah. Bun ki ba ïa suki suki. Malu malah. Shnong hi la ïa wan ki briew. Ba yong ka dang duna ka ïoh te. Hi hi. Wan. Katna. Kam te hi hi ban ne baroh katu ta sdang di ta. Em phi nga dei tang local. Kata ki local baroh katu ba ki khang tu. Ka pli ba dei dukan ni. Ngi pli bit ngi te ma ki shah ban dei. Oh, ta hi ka duna. Duna. Ki bam lien bam ki local ti.